Ka jingshlei um ha Nepal ka la shyrkhei haduh katta katta namar ka um ka wan kynsan kynsan ha kaba ka jingktah jong ka jingshlei um ka la palat haduh katta katta. To ngin ïa peit ka jingjia ha Nepal. Ha Nepal ka jingshlei um ka long haduh 368 report ba ym shym la ïohi shuh ïa ki briew ha Rasuwa, kynthup ki 105 ngut ki nong Indian. Kane ka jingshlei um ha Nepal, Rasuwa District, la report ba haduh 368 ngut ki briew ki la jah, kynthup 100 ngut ki nong India. Shuh shuh la ong ba katkum ba la ïoh ka khubor hapoh Nepal Tourism Board ba la ong ba pynshisha ba kata ka report la confirm lane ban pynthikna ïa kitei ki details ha kata ka report ba kitei ki briew ki la jah. Ka jingduhnong kaba khraw ha kata ka jingshlei lane ka jingwan kynsan kynsan ka um ka la jia bad ka long kaba ma bha bad ki briew kiba la shah ktah ha katei ka jingwan kynsan katei ka um ka long la ktah ïa ki surok, ïa ki ïing ki sem bad ki jingtei kiba heh namar ka jingkhlaiñ jong ka jingtuid jong ka um haduh katta katta ha kaba ym lah ban shan ki ïing ki sem kiba don harud jong katei ka wah. La ong ba katei ka jingwan kynsan jong ka um ka ktah ïa ki dieng ki siej kiba don ha katei ka wah ban rat naphang namar katei ka jingwan kynsan jong ka um ka long kaba ma bha wat ha kine ki jaka ki jong ngi. La ong ba ki briew kim tip ïa katei ka jingjia ha kaba haduh 105 ngut ki nong India kiba dang don ha katei ka lynti lane kiba dang dei ïaid ïa katei ka wah ha ka jingwan kynsan jong katei ka um. La ong ba ki la jah, ym shym la ïohi shuh ïa ki. Kane ka dei ka khubor shlei um.